penting kena ba ka surok ba akalong ka basngain bat ka basuk na ka banta ki pai ba ki balej bawan malakas ngi ki pulit karibhoy district apo ka chingyalam u SSP VS Rathor bat u additional SP u ba Orville Masar nen ka met ka khatar treg unaiwing kila penlong biang ka jing talasi ya ki kali ha umling ka blas dang na du ka por ru ba janmet harang kat bat ka jing trelang ba ka seng samlasnong umling ha ka ne ka jing talasi ki pulit ka yo bandain kuna hadun ru lak tangka AA ya ki nong pen khen ain ha surok ba national highway ki ba kentup ya pungut ki nong nya kali ki ba bu ai kian ka ne ka jing beteng jong ka jing talasi ki pulit ka longkum ka jing ai ji hikai bat ban maham ki paj ba knang ban pensngu thu e ka jingdon kam ban but ye ki kendon ain ha ki por banya kali ban light na kino ki jingjia ki basngeusi khamtam e ka jingdu e ki men simbriu hasurok ba watla ki pulit ka juma haman la ka por redang bun ki paj ba ki badang pankhen yi ki anya kali khamtam ki to ki banya kali ha ka por ka ba ki bu ai kiat. Are you fit to be a teacher? Are you fit to be a teacher? You are putting all their lives in danger by your sheer ignorance, nothing else. We can sense the smell of alcohol from 2 feet apart. You are sitting inside and you don't get the smell. Be responsible. When you are taking children, be extremely cautious and responsible. Driver? उसको डिटेन करो हाँ the vehicle will not move till his reading comes below 30 साइड में बिठाओ hospital terus sini usulan tu internet bro usulan tu lihat itu tak ofi engkau akan put deh engkau akan putช่องพี่ตรงนี้จะได้โอ้กี่ขมัดลาบถึงได้Kumna. Ka nya nya se nya. Rồi, bum. Impor super at gitu guys. Benda ka benar. Slow ka benar. Slow. What that? Is it required to use this light here now? No, not now. Why are you fitted in the first place? We have such a nice vehicle, we actually need those lights. You are actually blinding the driver who is coming from opposite side. कहाँ घूम रहे हैं बाबा इधर आगे बोला गए थे आईडी कार्ड चेक करेगा हाँ हम मेरा आईडी दे देंगे जल्दी दिखाओ जल्दी पूछे गाड़ी Presiden jongka sing samlasnong kini ki member nang taru komi dei ruhi ki VDP teng ilai snok tilang mantaski hane baki pulit amta banle checking khamtam e ki badi babam khnang ba kane ka surok kalenti ka singkin jongi kanlong ka ba safe kin duna ki ba buaj ki bale kumar ka ba sutenat kawei kalong ba kine ki pulit kimsem le silang khmat ino ka bor ka an kayat kumju ibaro ngi jadi ki kalirit ne ki kalihe ne ki VIP ne kalong trekam ikaju ibaro bat kane ka jing cooperate jong ki pulit pat ngi ki kumangi tengi la no common man kalong jing mentoi sibun namar bang habangi bat ikakam senong kam thau kan sukru yangi la shala jisngi ban ya contact ban yaki namar ngi ladon yakane ka jing cooperation ka relationship happening jongi teladon kano kan jingmi ka jing kumar hasnong hathau lane kano ru in kamsuk pangata publish